Priang sung bhai phi ki paralok ki bijai iet ban sngap ban shashkor ya ki khubor ki ba halaka sngi bat halaka step jong ka wei pakawei ka sngi langba jong ka Good News TV ban ngai khublei ye phi ka kerteng ka bathiang bat ka badon bor tam ka jong trai bat unang pen em ujongi Jesus Christ ka jing slok langba jong ka step kadai ka bala pen shong nong rem na ka shi ka baar jong pol shi kinong karen kelonong ka basaw ka khot ka ba nyo hadu ka ba shipho ki kentien ke baong hanrai ngi don kani ka jingkan show haki khiu khando baka jing khrau tam e kata ka bor kalong na ublei bat om nangi haki ki baro lapan janjar sat yangi hanrai om shim lapan shipa yangi latap payong yangi hanrai om haban dakut lan lale ben yangi hanrai om shim la i no yangi lapan kelon kram yangi hanrai om shim lapan jot no yangi da kaba ba keleng hakane kamet halaka sngi ya ka jingyap jisu uba utrai khnang ban penpau ya ka jing em jisu ru hakamet jongi bat kabenta kaban longkum kabenta pedeng jong ka jinga slok hakane ka step kadai ublei ujit ya kibajot kibarem ublei ujit ya kibalajot balarem kajing em kajunga kajong phi pat kajing yai pilgrim kajongi hakane ka sla khando porthai nginamla ban len ya kajing shisha bangimla satya ban laj na kata kajing sngow briu kajongi bangi long kita ki briu ki bajot bat ngidon kata kajing sngow ram yala kajong kajing em lada namarba yangi la sanshar bat latap ya kajing em kajonga kajong phiran jain da kita kipop bat kata kajing le laj sudah ngila long ki briu ki bayale persha ya ublei bat ngila kersum rangkat bat kijing thala jong kanika perthai ngila sngot hu bangila long kita kibriu ki bapat ki bapra bat kata ka jing penrem kalawan ban tap dom yanga bat yapi bat kata ka jing kermen kaladu no bat ngila ban bu jing keli yala ka jong ka jing long ka jing em hato kadang mentoi ne em bat ka dondor ne em kata ka jingdon ka jonga hakane ka sla khando perthai ktien ka jong ublei ka hikai bat kayet hu yangi ba ublei shimla i no ya kita ki balajot balarem hanrai upen baha bat upen empat bat upen don kam ya kita ki balajot ki balarem na ka benta ka kerteng ka jong uhi kabor ka jong ublei lengba jong kata kajing pen bahapat kajong u bat kajing pen thamai kajong u ya kita kibalajot kibalarem kalong kabakrau bat kabamayan ya kabangi yenam la bantep hakanu kurkom bat balai ujit ya kita kibalajot kibalarem bat lengba jong kane ka benta ngini phai ban pet ya kata kabor kajong ublei lengba jong kata kajing jot bat kajing pra lane ka bor jong ublei hapdeng ka jingjot bat ka jing sngoram kane ka benta ka ba apostol Paul upen kan mau yangi bangilong kum uta ukhiu khandau ngilong uta ukhiu khandau bajam bat ubalong ubasuk baha ban pat ban pra lada utang syuhap lada ngitang syutit da ka ai hanrei ublei pat ujit yakum kita ban bu ya kata ka jingkan show katpat kata ka jingkan show ka jong u kadai kata ka gospel ka bamayan bat ka gospel ka bakrau ka jong u bat ya kata la IT ya ka hangi banginyo kanti ya kata ka gospel ka jong Jesus Christ bat ngila ban kali balai ba ublei ujit yangi ban kan show ya kata ka gospel bat habang ngila long kita ki balajot ki balarem balai udang jit yangi kajubab kalong ublei ujit ya kita kibalajot kibalarem baka burom kajong ublei kan pau
lengba jong kita ki jingjot ki jingpra ki jongi ngin ringdor menta ya ukhiu khandau ngin shim kanu ksa ka jong u ya uto ukhiu khandau u bala thaudur itanat hadin ba ula pra bat ula orpat ladang ibu pat ye iwei i jingshai hapo jong utu ukhiu ka ei ka bami ka dai lengba itu i jing orpat bat ita i jingpra ni kata ka jingshai ka sam lengba jong ita i jing orpat bat lada kat badang bon kita kijing orpat kat badang bon kita kijing pra jong ta ukhiu khandau kata ka jing shai kata shu kadang la ya kaban sam bat kadang la ya kaban kenjat e ta jing shai jong ka lengba kata ka jing orpat jong uta ukhiu khandau larang ipet pat ha ka bible ki ba bon ba kita kiriu krau jong ka bible ha ka ba ka bible kalayat hu yangi ublay shim la khot satya ublay shim la pendan kam da kita kibreu ke babet ke babiang hanre kakten ke jong ublay ke thu yangi ba kita kiriu krau jong ublay kidai kibreu ki bajot ki baram kidai kibreu ki badap da ki pop ranjan hanre dei hakum kata kapor ublay ujit yaki kum kenuk sangin pet Moses udai uta unong yalam ubarat ba jong kikon Israel udai ru ubreu ubala le shibun kipop bat ulalong ru unong penyap breu hanrei ublei udang sei bat ublei udang jit ya Moses ba unlong kum uta unong yalam bat unong tebe jing shai ya kikon Israel paralok namar kata ni habangi sngo bangim dondor ei shu hakmat jong ublei ngidei bankan mau ya kata ba ublay shim la kentaj ublay penrem satya yangi ladangi shirenjan kipop ngikit hangi ublay penrem ya kita kipop kijongi henry udang iet pat uyai iet yangi bat ublay udang jit yangi banbu ya kata ka jingshai ka jong u ha ngi hanga bat api kibalong kum kita kikra kendo kibala orpat bat ladangi snow bang ni dan shibun kita kijing ki kapop hanga bat happy ki badlongkum kita kijing orpat jong ka kiu khandau kan mau ba kat badang bun kata kijing orpat kata kijing shai ka jong ublay kadang la ye ka ban sam lengba abat ru ban tebe jing shai lengba jonga jong phi ka khtien jong ublay kapan kan mau yangi na kastiu pol skinong rom kalanong kabasan ka khot ka ba phra ka ba ong henry ublay ulapan ishna yala ka jong ka jing iet changi hakaba habang ngidang long ki ba pop ukres ulayap yapli yangi nambar kata to ai ba kata ka jing sngorem bat kata ka jing snow jongi bangilong kita ki bajot ki ba pra kamdei ka bandu no ya kata ka jing iet ba ka jong ublay ngimdai ya ka bang ngisngo ba ublay iet shu yangi hanring dai ban kan mau ba ublay iet ya kinong pop ublay iet ya phi yanga ki badap da kita ki pop shirenjan bat ujit ru yanga bat ya phi bangin longkum kita ki atyar na ka bantah ka karteng ka jong u bat habangi ailat bat habangi sha ya ublay ya ka ba un pendan kam yangi bat ba un snapat lane ban penbahapat yangi na kita ki jingjot ki jingpra kumba unong shna bat unong thau ya ukhiu khandau haba u thau dur ya un ukhiu khandau lane ukhiu ranai ka ei ka bami ka dei ka tang ka jing itanat bat ka jing bahadur sudah bat lada ngisha bat lada ngi ailat ya ublay ubadai uta unong thau ubakrau bor kat notam kata ka borom ka jong ublay kan pau shna lengba jonga bat jong phi ki balong ki jing thau ki ba koridor ki balong kita ki jing thau ki ba karpang ki jong u ya ki ba ulat thau bat ulashna dala ki jong kikti kata ka jing jot ka jing ram ka jonga ka jong phi kamdei satya kata ka jingkut jong ka jing em namar hakakti ka bakrau jong ublay kita ki balajot kita ki balapra bat kita ki bas lasngorem kin kelalong
ki ba itanat bat kin kelalong ki ba itanat ban pej ban sakhi ya kata kacing krau kajong ublei bat upundan kam ya kita ban pen pauru ya kata kacing krau kajong u tungin IT ha ublei ya kita ke jingjot ke jing pra ke jongi ngin IT ha u ya kita ke jing sha penrem ke jongi bakin long ke jing itanat bat bakin long kum uta ukra lukhiu khandau ya ubala penwandur bat ngingin long kum kita ki kra khandau nak benta ka kerteng ke jong Jesus Christ ya ba kiwe kin la ban pej bekini i ya kata kajing bahadur kajong ukres lengba kajing em kajonga kajong pi ubulai unkur khu ber unirap yang gina mar kata ba wal ada ngisngau bangilong kita ki breu ki balajat ki balaram ngisngau bangilong kita ki breu ki bapop bat ki badap shirin yang kata ka pop ha kajing em kajonga kajong pi ngiken mau bangim dei ban sngo le ranye kita namar ublei ubadap da kajing ie bat ublei uta ublei ubakhrabor bat ula ya kaban thau itanat yangi sachisin na kita ki jingjot ki jingpra ki jongi bat ublei udang jit yangi ya kabangin longkum kita ki atiar na kaban ta ka kerteng ka jong u ya kaban phala bat ban penpau sha kiwei pat ya kata ka jingshai ka bami na kita ki jingpat ki jingpra ki jonga ka jong pi to ublei kurkhu pun unirap yangi amen ini doa aingo imetrai han ka step jong ka sngi namar ka jing lambat ka jing don rangkat ka jongme bat ngi iwei pa iwei trai ngi doa me lamba jong ka sngi hi ya ka jing lam ka jongme akan rat babha ya ka ba meni lam ngi iwei pa iwei ya ka jing ya lenti ka jong lamba jong ka sngi hi atrai pakanu kanu ka benta ka bangi le lamba jong ka sngi lar ki long ka jing trai ka jing kta ka jong lar ki long kanu ka benta atrai ngin sngo bat ngin sha ya ka jing lam ka jongme para kan rat babha kum ba ka khtin ka jongme kalapan kan mau yang i lamba jong ka step mamelong utang ubelai ba ye ikinong pap bat melong ubelai ubakan rai kacing isnai bat medang yai khot yang ngi ki breu ki bajat ki baram bat me yai pendan kamru yakum kita na ka benta ka kerteng ka jame atrai ya rap ngi kan rat babha namar kata ya ka bangin sha ya ka kacing yalam ka jame ya ka ba men pen bhapat yangi ba men thau thamai ya ka jing em ka jongi iwei pa iwei ya ka ba ka boram ka jame kan pau bat ya ka ba ka perthai hi atrai kan yo i berkan sakhi ya kata kajing bahadur kajong kajing em kajong iwei pa iwei ya rap yang akan rat babha ya ka banginam dan kata kajing sngau penram nginam dan ya kata kajing sngau bangilong ki breu ki bomdondor shu ahmad jome handrai atrai ngilong ki bakordor hadu kata hakmat jome ya kan rat babha pat ya rap ingi bangin sngau thu ya kane lamba kajing alam kajong hi shimti yang itrai lama jone ka step jone ka sngi palang ba jone ka sngi hi bro kawai pat ya rap ingi benta barang sa jone ka sngi hi bro kawai ya IT bar ngi chani kajing alam kajome kini barong ipan ngi kerpat ka kerteng kajome Jesus Christ amen